pdiang katba pdiang yok sngau yok lese kan poi ke por ka ba pipin pinom la sho mat pdiang lani ban kala haga ketin ke jong blei ladon gawai ke por ka ba ujisu uya tho chpang riewspah ba lazarus at ong ke ketin ke jong blei uni ubreu long riewspah hadien katto kat ni por ngangai uni uli sngau ya ga jing khot mo andai uni tre ban pdiang ya kata tre ban pdiang bat ka ega bajia ang kiten joble haba ula poi sedujok hadien ba ulayam ke jing babe ka wan ke jing baju namar tre ban pdiang lene tre ban kala ba mut ang kiten ga joble la de pipule lokas de nong bakan riu kat khot ka ba kat kandai ter phin lat ka ni namar tre ban kala lene ban pdiang ke ega ba uyos ngo lene ban le ban ko ngo ke ega ba uyos ngo idon sibon ni gisngi ki perlok bi gejana abang yok sngo ni ketin ga jong play abang yok sngo sepang ujus kres ngim tre ban pdiang dan ngim tre ban kala ngai i sibon ni gisngi haba umun sim mo kho jong play ukta yanga ba yepi ngai i ki babon ki pen e ga donut kim kwa ban pdiang ya ka e ga ba ki yok sngo le se u blei u khot yangai pi se ga jing kala ka bomot ki babon kim tre ban pdiang nalor ba mun sim kho jong trai ula kta rai ke babon kim tre ban pdiang lara pipule ka gospel kat kumuyanis kal nong wakra ong ka kiten ga jong blei bagini ginong tho bat gi parisi kiwan ra e ke we gan thei ga bakalim bat ke e ga bajia hadin ba kylla ong you jesus christ kylla ong bakani gan thei lalat ka ga bakalim haga hukum moses ta tho ban kawang do mau balan temau hidup maniam ada ke ege bajia ujisu hadin katukan ni por ujisu ujubak ki ong unu na pdang jopi ubasngau thu ba klempom lan temau nong kong ka bat ong ka ketin ka jongblei hadin ba kini le sngo kendo kini ke le yo sngo ge jingpa haga man sem joki haga don on joki ya kita ki kentin ki ba ujisu kren le se ke le uman sem ko jongblei ula kta ki rekini ki lek phai no ki lek ni ta ka jaka ki pen e ra ga jong godon kim tre ban wan ban pendem ha ki chat jong jesus christ kuma ni kan the ka pendem rit ha ra ka por kim tre ban pendem rit le kim tre ban pdiang ya ke e ga ba ki yo sngo ya ka ta ga ba jesus christ ukren ki sngo thu hoi ki sngo thu ba ki long di ba pop ha ka por ba jesus ukren ra kim tre ban pdiang ka ta kim tre ban pdiang Peki perlok ke jingaiei le se don pdiang jong pi ki ba pe ke ni video mata le se de pausin video sngo ye gospel le ke jing khot ke jing kala ke mun ye ke jing khot ban skriu try ye ke jing khot ban long kita ke kristan ke ba shisha re hadu menta pidang long ki jo ki bru om don ke jing kala ha ga jing ga jong pi hadu menta pidang im mat ke ni ke pthei hadu menta phile ye ke ba pet sngo bahai ni ke met jong pi ke jing ga jong pi pe le se yo ba phin long kum ni riewspah phin babi ka jing babi haga du jok omdon ninom la ban le e ko ki prolog bi janga uni riewspah unom la ban le e haba u don kata ka jing babi ha du jok udon pdiang kat ba pidang yo sngo ya ga gospel pdiang he ka ga don ka jong pi la de ban kala ka mut ko ki prolog bi janga la de ka ban tre ka kam jong blei tre ka kam ka jong blei pdiang ni ka jing khot ka jong blei yot asi bamangat pingin babi ada ngila poi sak daga jaka ka bangingin tua ban poi ki don sibon hini gesni ki pen e ge dot nun ki bayat de ge dot ki bom don yu mun sim ko jong blei ge dot nun ki don sibon ro kumbang andok meni ki bayat pen e ge dot nun nalor ba ki yo sngo ya ge jing khot ge jong blei nalor ba ki yo sngo ya ge jing kta jong blei ya ge jing kta mun sim ko jong blei ki yat pen e raga ketin ga jong blei ga khot yangai pi ko prolog bi ga u jesus christ u ye pi bat u janga u ye pi barok da pe ga ni video u ye ga pthei barok bat kwa ba manga pengin jot no na kata ga dau la da pi sngo thu sha ba pi long ga ba pop la da pi sngo thu sha ba pi im bat ka pop la da pi sngo thu sha ba ka dei pi ban pdiang jesus ga dot nun pdiang no mta la da pi la sngo thu sha ba ka dei pi ban kala ga mun ta kala ga ba mun pai jesus christ la da phila sngo thu sha ba man ta ka dei pi ban tre ka kam chung
pai Jesus Christ Jesu ulong balak ban map yang ai pi compare kan usin ki panek ke don jingi Jesu la ban pdiang yang ai pi Jesu la ban map yang ai pi kesnam Jesus ka don ka bor ko ki plok besnga ban map yang ai pi ban pen khoi yang ai pi Jesu la ban pdiang yang ai pi ke syong hanga pi pdiang no ya ke ka ba pi yo sngo yo le si bang mangat pingin babino kata ka sini ublen ko